Ka video bala saphraing hakirin san social media, haka miet khatsan tarik ukala lingkot, haba ki Khynnah ki Leit Wad benta, haka jing lehkai 5th Meghalaya game, kabala long hanong batura PA Sangma Studiom, kabasdang khynhun kasngi ka khatsan tarik ukala lingkot, haba bun ki Khynnah ki Mareh ban Leit Wad bam, haka por miet, namar ka jingbam ioh jajong ki Naduh dang step. Layo iru ya kawei kadur kabala saphraing ba ka rukom ai bam ki Khynnah ya lehkai da ki jingbam bam iahap bat ka rukom bam ki Khynnah ya lehkai namar ba katei ka bam kala ban ktah iki namar kadei ka jingbam Dap Lyer kum chips ki umso bat samusa. Shuh layo iru ba khynhun ki Khynnah kila Leit ban Mareh Wad bam hakapor miet Naduh PA Sangma Studiom haduh Chandmari ha women's hostel ban Leit Wad bam. Namar ke jingbam ioh ja. Hablek kidus dah kejat. Naduh tu PA Studiom. Shuh Chandmari women hostel.